Badai na kata kadaw habang idom ka jumut jim berkat jungi ka teri kamstet ban yo thle jungi ngimla super control yo thle jungi ngi keren kat ba mi na sentur jungi bat teng kata ka jengkren jungi ka penmong ya giwe ka jengdom bat ka jengkren kan wan automatically ha ka sentur jungi tambah ban skapjar ka de ka choice jungi ka de ka jingjit jungi ban skapjar ban dom ban kenhet ban keren ya kitin snyu kita kin wan automatically ha ka sentur jungi tambah ban long ba jajai kata ka de ka choice jungi ka ba phi ha ban jit ban isi kalong automatically ban eat kade ke choice jong phi ki jing e bat ki jing jinjar kin wan automatically ha ga jing em jengi tangba bangin jit ya ga jing men kata kade ke choice jong phi na kata kata ga jing snang ka banong kong ka bang kwa ban ip ha ga ni ka por kade jit ban long oba kemen ki jing e kin wan ha ga jing em jengi tangba ban jit ya ga jing kemen ha padang jong kata ka jing e kata kade ke choice jong phi fitip baga hospital kalong ga jaka balong negative tam ha ga jing em jengi kat nungut napdang jong phi ba habab hilij hospital hipek ya kinong pang hipek ya kita ki paap ya kinong pang bat phi perkhat hage jimut jum perkhat jong phi bangam kwa ban long komte ngam kwa baki ba haye nga sem jonga ngin pang komte ngam kwa ba kalok jonga lani ulok jonga un pang komte ngam kwa ka kemi lani ukpa jonga lani ki para jonga kin pang komte ko hospital kalong ka jaka ka balong negative tam hage jingim jongi unu ru ubri ubalai che hospital ulai rengkat bat ke jingpang ke jing shitom bat ke jing khia jing shon ha ke jing im jongo bat baharo ki biru ke badan hang tu ha hospital ki don la ka jong ke jing khia ke jing shon bat ka to ke building jong hospital kalong a negative place don uwe doktor ha shwaba un sumaria uwe unong pang ura ya uwe usentiu bat uwa hang te kajar bat uta unong pang ha ka pohon upai sha doktor bat uong doktor pile ayu ya utu usentiu doktor jubab bala dakani ka operation kalong ka job uni usentiu ude nak bata jonga henry la dakani ka operation kalong ka failure uni usentiu ude nak bata jompi bat day namar kata habang lej hospital ngidon ka chance ban yo ya ka jimpang namar baka environment jong ka hospital kalong negative berkata kata ke jihikai ke baar jonga choose your energy wisely jit ya ka bor jompi daka jing shempang hatu fitip baka nuga jaka ka bangilet kadon ke energy ka ba attach berkata ka jaka ladangi lej haying mane kadon kata ke energy ka ba inspire ni ladangi lej pat sa ka jaka yo for example ka vishal market kadon kata ke energy ka ban ongi ban spend ban penut khambon bat khambon ladangi lej high school kadon la ka jong ke energy ladangi lej haying club kadon la ka jong ke energy habang irung ha ke assembly jong ki MLA kadon la ka jong ke energy ka bangim tip badai na kata kata mo ong phi ba habang lej ha ka no ka jaka ka energy jong ko to ka jaka kan khata yangi ke energy ka badan hapo jong hospital ka khata yangi da ka jingpang bat ka jing shitom sibuk mentah pinrung ha ka hospital ha ka ba omdon nongpang ki doktor ki nosru ki long ki ba cheerful kat sebab pai pi ya ke jing thok ki ba ai jing kermen ki biru ki ba tre hang tu ki long ki ba cheerful ki ba ai man sem ki ba ai jing kermen nadu ki receptionist hadu ki nong sar geng bat ki we bar khot ki long ki ba cheerful hakum kata ke hospital kanton kata ka chance ke energy kwan ai jing kermen yangi henry larang rong pat sa ka hospital ha ka ba ki nong tre ki e khan nadu ki receptionist hadu ki nurse ki nong sar geng le na yakran hira hadu ki nong khot ya ki nong pang bat ki doktor kitu baro ki khata yangi daga energy jong ga negativity pi hang ne baro arteri ki hospital ka wei ka hospital ka ba ai jing karban yangi kat ba ka wei ka hospital pat ka ai jing du jing karban hatu filapan ong ba ka hospital ka long negative hatu filapan ong ba ka konro jong ka hospital ka long negative itu ki mau block ka betan hang tu ki long negative kam dei ka hospital kam dei ki mau block kam dei ki konro henry ki dei ki briu ki batrai hang tu ki ba penlong negative ya ka hospital shubuk mentah penrung hapok aying mane ka bomdon briu bomdon nong tem bomdon nong ruai bomdon nong kren nong hikai hatu pinjo energy kam le ka konro jong ka yeng mane ka ba ai jingkermen ka ba ai energy yangi henry ki briu ki badan hangtu kita ken ki ba ai energy yangi badai na kata kata ki ong jet yak ta ki briu ki ba saudong jong phi da ka jing shampang don ka kentin ka ba ong ngilong kum kita ki briu ki ba saudong yangi ladangin dan rengkat par kita ki biru ki belong negatif haga jingim jongki mangirungin long negatif henry haga we kaliang ladangin dan rengkat par ki biru ki belong positif haga jingim jongki mangirungin long positif kumaki badai na kata kata ngong ipi jet yaki parlok jongpi da ka jing start bat ka jing shampang ladah ngidan rengkat bar kita ki biru ki badan positif energy haga jingim jongki kin ai energy yangi henry ladangi dan rengkat bar kita ki berupa lot kata energi kin shim ya kata energi ke badan haka jing jingi wat ya ke bang dan ro kin shim nangi
bat kumta kata ka energy ka baki shim na phi kan penlong ke phi ba phin yai ha ka den di ka ba sniu ha ka jing im jong phi bat dei na kata kata ong phi jet ya ki perlo jong phi da ka jing start bat ka jing shampang kata ka dei ke choice jong phi ngakan mau man ha ka ne ka dei ka si ka ba ship ha bat ngalai shao ya khon jang na school jong bat kat ba gedang yai den tinang tanah school hadu ban poi haying ka jing ship ha ka ski bat ngit poi ha ka we ka dukan ka ba di ice cream bat khon jang u ong nga papa pentit ice cream sayanga bat kumta nga thiet artali ki ice cream ka wei na ka banta ju bat ka wei na ka banta ka me kha ju ka ba abi u haying bat marsen poi haying u khon u la shim ya ta ice cream bat u ba me ka bat nga ong ya u khon shim khon ka ne ka wei ka ice cream ai ya me kha ju pi ibadai para ju nga iba abi u haying man kaski henry ka ong to bo shwa ya ka to ka ice cream hang to ngan sa ba me ka kham shipit henry nga ong ka em ba man tai nama rarap hiba me ka shipit kan so kan bangshu bat kumta haba ka plate ya kata ka snop ka ba sop ya ka ice cream ka lap ba kata ka ice cream kala shisha bat hangta hi nga yo ya ka jing snang na kata ka jinglong jong kata ka ice cream ka jinglong ka ba sniu na kata ka ice cream bat hangta nga kan mau ya ka wei ka kantin ka ba kibriu ki jukren enjoy ya ka jing im kat ba kam pat ka jing im jong ubriu ha ka wei ka si kan so hi te balai on penle no e ya kata enjoy mentai kan banang im enjoy bai namar ha ka wei ka si ngin sayap bat kata ka long ka kantin ka ba kibriu ki smart pa ban kren life is like an ice cream enjoy it before it melts ka jing im ka long kum ka ice cream enjoy ka hashwa bakan bat kata ka long ka ka ba sniu ka bangi berkhat tang ya la dehi henry ha ka wei pat kaliang dan pat kibriu ki ba long kum ka ba mati ki ba berkhat ai jing sha ya ki wei hashwa ba ka jing im jong phi kan so ka ice cream ko ubama diru henry ka jing hikai ka bangi yo na kini ki arjaj ka long mar persya iwe ya iwe ka ice cream ko ong enjoy ya ka jing im kan ba kampat kan ba ka bamati ha ka we ka liang pat ka ong a jing sha ya ki we kan ba ka jing im kampat bat hang nei ka jing snang ka balai ka banga kwa ban ai phi hang nei ka long lamba ka jing im jong utrai jong i Jesus Christ uba ha ka jing im jong u a jing sha ya ka porthei bar ka we hato maphi manga nimla manlong ibamati ibarit ban a jing sha ya ka jing im jong ki we bar kata ka jing snang ka balai ka banga kwa ban ai phi ne ka long wat long kum ka ice cream ka ba berkhat tang ya la de ka bangi hapan enjoy ya ka jing im kan ba kampat henry tu ai ba ka jing im jong i kan long kum ka bamati ka ba tebe jing sha ya ki we kan ba ngidang im bar kata ka de ka jing snang ka ba khrau ngiyo nang ne tang ba kan mau ya ka ne ngila ban ai ya ki we tang ya ka ka ba ngidon ngimla ban ai ya ki we ya ka ba ngimdon hato phila ban thang ya ka ice cream ban ai jing sha ya ki we em phimla ban le kumta tang ka bamati hi ka bala ban ai jing sha ya ki we ka ice cream kam la ban ai jing sha ya ki we bat kani ka de ka choice jong phi hato phin long kum ka ice cream ka ba prakhat tang ya la de nei phin long ka bamati ka ban ai jing sha ya ki we lamba ka jing im jong phi la phim la ban ai jing sha ya ka snong bar ka we at least ai jing sha tang ya ka yeng jong phi bat ya ka jan yeng jan sem jong phi ka ban kong choose to be happy jit pan long ki ba ka ben ha ka jing im jong phi ka jing dom ka jing ka jing janjar ka wan hi ha ka jing im jong ni henry jit pan long ki ba ka men ka ba ar jit ya ki perlo jong phi ta ka jing start bat ka jing shampang namar ka energy jong ki ka pen snu ni ka pen bha ya phi ka ba lai long kum ka ba mati ka ba a jing shai ya ki we kum ka ice cream ka ba perkhat tang ya la de ka bangi haban enjoy ka bangi haban ba me ka hashwa bakan ka dan ka we ka jing tho khana ka ba snu tanat phawan sngap man ba ka England ka dang sanshar ya ka ri jongi don we u British but we u khasi ki ya lang perlok ba uta u England u ong ya uta u khasi balai phi riam kum ne balai phi phong kum ne dak potoi dak ka jain phi panlong patlun balai phi riam kum ne balai phi riam kum mangi ki England like a gentleman u kren ben but u insult ya uta u khasi jongi uta u khasi ula sngo thai ban skap ya kata ka insult jong uta u England but upon phai ya uta u England dak ba ong kum ne ha England jong phi utu u dorji u decide ya ka personality jong phi lembah kata ke jan ki ba usu bat phi phong ki ba long kum ki durbula phong sut tang na jrong kat ba syapo pat ubriu ba jot ubriu ba dap ta ka pop henry hangi pat ka jan kanam la ban decide ya ka personality jong ubriu ka jing im jonga ka jinglong jonga kata ka decide ya ka personality jonga ka jan ka jing riam jonga
bat ka jing hikai ka ba khat do e ka ba ngakwa ban IP lang ba kani ki video ka ba langkot jonga bat hadin nang tangan pungkut sendon ya kani video don uwe uno hikai u khot yo khpa jong uwe khna u ong u la arte yo mentang na persang ban hikai yo ni khna ban spell ban keno ya ka electricity Henry uyai ong sia ong electricity ni ong u ong electricity Henry ong electricity bat ukpa jong utau khna u ong ya utau noi kai ba unu khna udon la ka jong ka kapatiti la u keno electricity lene la u keno electricity kan om lele Henry la pi connect wire ya bolait ka jo ka jing shai ka ai kala bande electricity lene electricity teka e ka jing snang ka bang akwa ban IP lang ba kani jing tho khana kalong bakanom lele la filong u Christian la filong u nyam tre la filong unu jai nyam tang ka wei ka badan kam la fi connect ya ka jim jong pi bat uta uble u ba phemane ka deban ai ya ka jing shai kan om lele la fi khot yu electricity le ni fi khot yu electricity Henry ka kam kalong ka ju kata kalong man ai jing shai ya ka perthai bar kata ka de ka jing sneng ka basau ka bang akwa ban ai pi man tagaski ka jing im jong ubriu ka longkom ka flight ka don ka take off ka lon ka landing but hableng jong kata ka don kata ka turbulence ka jing im jong ubriu ka don ka boat but ka dead but hableng jong kata ka b but d ka don kata ka choice jet ma phi but kine ki south li ki choice ki bang ai pi jet ma phi ka e pen jet it's your choice ngin sakandoi pi hakwi par ki video tat hadu takapor ublai unkur khui pi